Wa lada ka la byrngem bad kyrpad ïa u Jupiter Link ban delete shisyndon ïa ka video kaba u la thep ha ka YouTube channel ka jong u, hynrei kane ka jingkyrpad ka jong ka kam shym la urlong bad kam shym la seisoh. Kane ka la nang pynbitar bad pyndom ïa ka kat haduh ba ka la post syndon ha account jong ka hapoh Facebook ïa katto katne tylli ki jingthoh da kaba pynrem jur ïa u Jupiter Link, da kaba ong ruh ïa kine ki ktien. Te to ngin ïa sngap haduh ba kut jong kane ka video, ka don aïu ban kren bad ka don aïu ban pynshai ïa une u Jupiter Link u bym shym la delete kat haduh mynta ruh ïa kane ka video jong ka. Te to ngin ïa sngap ïa kane ka jingkren jong ka. Nga da isynei eh ko Bah ba ngan peit ïa phi. Ngam tip balei. Imat don kano re kano ka daw kaba pynlong ïa phi ba phin tuh ïa kato ka video jong nga. Phi donkam pisa eh ha ïing ne phi isih, phi shun, phi shrai eh ïa nga, ka la kylli. Kumno phi nud ban thok pylleiñ pylleiñ, phi nud ban ong ba nga khlem tek ha kato ka video jong phi. Haba nga tang shu ïohi nyngkong nyngkong ha ka YouTube channel jong phi, nga la da request eh ïa phi ba phin weng bad delete noh, hynrei phim patiaw, phi khlaw, phi kyreit, phi leh tip rule tip aiñ, ka la ong ïa u Jupiter Link. Phim tip mo, haba khlem ka jingai jingbit ruh ym dei ban tuh. Nga tang kaba rit eh ka dur ruh khlem da ïoh jingbit, ngam nud ban tuh jong kiwei. Phi pat thik thik phi post kato ka video jong nga khlem da ïoh jingbit na nga, ka la ong. Dei ka jingkwah pisa palat, kam dei kaei kaei ruh. Nga isynei man ïa phi ko Bah, bad ka jingthar jong phi ïa nga ka pynlong pynban ka jingkyrkhu ïa nga. Khublei shibun, phi dei u nonghikai YouTuber uba stad na kiba stad tam. Phi tip ruh ki rule ki aiñ, tangba tang kawei ngan kylli ïa phi. Hato phi nud mo ban thied bam khun ha ïing da kaba phi tuh bad pynjaw ummat ïa nga, ka la ong. Hato phi khlaw kyreit rah kti haduh katne katne, phin lait shano na ka jingrah kti U Blei ïa phi? Namar ha kato ka video nga buh tang shiphang na Insta ba nga ïashrut bad kawei ka briew, hynrei dei tang da ka jingleh heh jong phi kan sa viral kumne. Ngam dei kaba pynviral khnang ma nga, haba tang shiphang nga la delete noh, kumno ki la da ïoh tuh. U Blei un map ïa phi. Tharai lada phi dang don ka mynsiem ïatiplem, shuwa ba phin upload phi la dei ban wad shuwa ïa nga ka trai ne pan hi na nga, bad ruh phi la dei ban delete haba nga la request bunsien ïa phi. Shano ko Bah phin lait na ka jingrah kti U Blei ïa phi? Phim pyrkhat shuh ïa ki khun ki jong nga ruh kiba la sngewthuh ban sngewsih lada ki ïohi kumto ïa kato ka video ka jong nga, ka la ong. Bad ha kaba khadduh kane ka briew ka la ong da kane ka kyntien kaba sngewsynei ïa une u Jupiter Link. To ngin ïa sngap. Nga isynei ban ko Bah ïa phi bapli. Te khnang ba phin tip bad ïohi lut ïa kane ka jingkren jong ka lyngba kane ka jingthoh, te sa peit haduh ba kut jong kane ka video. Bun ka la kynthoh khamtam ïa u Jupiter Link bad khamtam ruh ïa kito ki briew kiba tuh ban pyllait hapoh YouTube ïa kane ka video jong ka. Da kiba bun tylli ki jingthoh ka la thoh bad ka la post hapoh Facebook account jong ka ban kren bad kumjuh ban pynrem ïa kine ki briew. To ngin ïa peit ïa kane ka jingkren jong ka.